Jingpule na kitabu Ezekiel nong itu lupa kelan nong kapa arpusau kadukhat khatsan hadu arpulai. Utrai ulakren hanga ulaong kokhun ubriu shisin tangon ngan sa shimno ya kabriu papi e. Pimdei bantnum ne banyam ne banjau uman wada benjam haba piun. Wadlet klem jins bong kli ne jins sop kajat kum kadak jins ngosi. Wat tap yala kakmat ne wat bam ya ka jin bam babam ki bayam briu. Dang step hagata ka sngi ngalaya kren bat ki briu. Hagata ka janmiet ka tanga jonga kalayam bat kum lashai ngalali kum ba lapta yanga. Ki briu ki laya kelli yanga. Blei sha phile kumne kumta ngalaya thu haki. Utrai ulakren hanga bat u laya thu hanga ban ai hapi ki Israel ya kani ka khubor na u. Pisngo meng baga temple ka long ka baklain hadu katno. Pisngo tanat ban pen ya ka bat ban letngo ya ka. Henry utrai un sele iben ya ka. Ya ki khun badang ren na ki ying ki sem jompi ki badang sa ha Jerusalem. An sa pen yap ha katma. Nang ta pin sale ya kata kabanga lale pin om tap yela ki kman ne pin om bam ya ka jin bam ka ba ki nong yam brio ki bam pin om len klem jin spong kli ne klem jin sop jan ne pin om yam ne len yar pin sa swai na ka benta ki pap la jong pa pin sa ya ut parama pi ka ktien jong utrai Kasam da ka Deuteronomy kalanong kabalay puar kadukhat khat fra hadu arpuwe. Pim kan maushu ya umaw siyang ubala ka yapi. Pilaklet yaw ta Blei uba lalong pa yapi. Utray ulayoi yakane pad ulakendat yaki. Namar ba ki khun shinrang bad ki khun kintay jong u kila pendom yo. Tehang ta ulaong Nganom pechu yaki, ngan sa petkai ayu ansajya yaki, naba ki long kapateng briu kaba at lukhi, ki khun ki bam don jing yai liye satya. Kila pen kin ro yanga, bansmo sat nud da kata kabam de Blei satya, kila pen dom yanga da ki Blei thau jongki. Tingaru ngan sa penkin roy bakin sngo sat nud da kito kiba om day pat benriu AA ngan sa pendom yeki da kajait benriu ka ba ana ka gospel kat kum Matthews bukun kalanong bakhat kindai kat khod khat hinriu hadu arpoar uwei ubriu ulawan sha u Jesu ulakili ko nong hikai Kakam babha ayu ngadai bande banyo ya kajing embom jukot balai pikli yanga shapang ka babha laong u Jesu don tang uwei u babha lada pikwa bandrum ha kajing em do sumar ya ki hukum ayu ulakali u Jesu ulapai ktien wat penyap wat klim watu wat syukor Tuburam yela ukpa bat kakmi batu iye yela upara briu kum ya lade. Ngalako ngu ya kini ki hukum baro la jubab uta usamla. Tisaka eishu ngadai bande. Ujisu ula ong hau. Lada pikwa banlong uba janai. Ki badi baro kat ba pidan. Bat aye ki pisa haki badok. Bat pin sayo kaspa hapneng. Nangta alie tubud yanga. Habau tau samlau la yosngo ya kanie ula thangyong bat ula letno namar ula long uba riuspa shibun ka gospel chong utrai